lightly ki benta kaba ngalap na kaktil ke jongle kaba uble syam jinghon yo le si na plan jing don ya ki lightly ki benta po jo ki bujongi uble don ke jinghon le si le don ki benta hapo jo ki bujongi kumangi tep ke jingduai ke dei ke wei ke benta kaba penlong ini ba ngin ya jan chuble bat kata ke jing duai habangi duai ha ke jilong ke balong personal ke jungi kade kata ke jingduai ke balong kade ke jing keren ke jungi bo ble kata ke sisa ha ke jim ke jungi ga ngon ke sini bakum ju kan bang anak pele jimut ke kade ke jingduai ha ke jim ke bang ngaim sedang berperkat ke ke jingduai hado kalong ke jingduai kan ke jingduai ke bang anak perkat kalong tik kum ubet lum jo ke jim ke jungi kum ubet lum ha ke jim ke jungi kade bang anak perkat lada klem belum ke jim ke jungi lada ubelum udan jingthot apa kamet ke jungi kemau ba ni ke bormet ke jungi kemo kadan sibun ha ke jingtolot ha ke jim ke jungi kemau ba hapren jong kata ke jingduai kum ju lada ni tolot hapren jong kata ke beta kemau ba kan perlong ini bangen ring suai hapren jong kata ke jim ba hapren jong kata ke jingi dei ke jingi boblei ba kum ju ke jingduai ru kala banlong kala bendei dei su kala bamuk lati kena be hapo jong ke porta kadei taban pin ya jan si su ya ke jim ke jingi ba play kata ke jing sisa kum ke jing lam khmat hapo jing ke por kenta ada de ke jing pin ya jan si su ya ke jim ke jing ke balong para marwai ha ke jing long marwai kata ke beta umut kadei sisa kawan pin ya jan ya kata ke jingi de ke jingi ba play let's see hapden sibut ki beta hapden jong ke jing duai ke bangi la bandon titeng ha ke jing tuai ke bidon ke dei le se ila bandon ha teng jong kata ke jing pan ke jongi no blei jing don kam ke jing kepat ke jongi so blei le se ha teng jong ke jing pang ke jing stom ha teng jong ke jing ha teng sibon ki benta ke bangi don kema ha ke por kita ki benta borok ke jong ke jing ke bangi kendu ngi pa so blei ni dem ho blei ni kepat so blei kata ri ke benta borok ke babiang sisa ke bangi le ha teng jong ke jing ke jing ha ke benta ke bangi don kam apa yang jong ke jungi midam su try belum stress belum apa yang jungi but kita ki pertama ke bangi plek jemut apa jenu kan ke por ke ba uble itena ba uble so tena ba ijli ladangi sim gini ki lightly ki benta bengin doai apa jong ke jungi ini plek jemut apa jenu ke por benta ki lightly ki benta pedang ke ba yo le si ni kum don apa jong ke jungi kini ki lightly ki benta kila jalong apa jong ke jungi tak ke bangang puson bat banang plek jemut yang kena ketim ke jong plek kini kila likely beta kila don beta apa jong ke jim ke jong kaplong yang abang ban perkat yang kini kila likely beta ha ke jim ke bang don ke beta ke bandikong ke dei ke jingduai ke ba snow sorong kata di ke beta ke bandikong ke bangnya plek jemut bat kumnu kani ke beta kalong ba kumnu kani ke beta kala bandon apa jong ke jim ke jong anginya plek jemut yang kini ke beta angin scam na batai kani ke betang scam na pedang copi yo ya ke jemut nang no ngan sim kani ke beta anginya pet na po jong ke jople na po lukas kan nong ke ba khat plang ni pet kani ke beta kan nong ke ba khat pla di khot ke ba kendai ter hadu ke ba khat saw pla ban pet ke beta pla ban sim ya ke beta ke ba kani ke tien ke kren bat ke batai sepang jong ke beta nan puli kini ke tien ke opini kan nong ke ba lukas kan nong ke ba khat pla khot ke bakandai hadu ke bakat saw de feedback pila ban syam sai kedar ke to ke beta jong ke to jong ke beta ke bang bu ke jingduai ke ba don hapre jong ke jingsong sorong angan puli ini kitin ke ongkune dia ulak keren hakini ki parsi ha parsiru hakata ki ba la shania scam ala dia bolong bahok ba ibeng ya kiwe armut kibriyo kila let kio shaka temple badwai we uparsi ba we pat unong krong iya tu la don artli armut ki ba let khmat jong ple apeng jong jingdwai jong kin pulis su e bata kabala hapo jong ha to banta uta parsi ula yen haba ula yen ula duai halagi kum ni able nangu ime bangamlong
kum kiwe kibrio akiba shim daga bor kibom hok akiba klem lani kum uni unong krong ru pi gani ka berta ka bang shem kata ka jingwai ka ba snow sarong ka bang shem na uni ubrio uni uparisi kani di ka berta ka ba ma ba po jong ji mu ji ladang ni pusuan na ka ji mu ji kani ka berta ka penlong ni nga ba berdon hapo jong ka ji mu jong akum kani ka berta jong ka ji snow sarong hapo jong ka jingwai ka benta ka ba nga ngama pa rin jong ka ji mu jong ka ma ka we ka si ka don ka we ka jiseng ka ba ka jiseng ka pang ladang bakla ka de ka week ni ka hapo jong ka sende ka don ka jingwai ka ba abu yang mu ka program ka mau hapo ka ba ka de ka jingwai ka ba kerpang no maklang ka mo ibu te ngangat program hapo jong ka benta te hadian ka ba de penduai yang kata ka jingwai hadin kepala wai kita ke sini don we para bengit iwan ong nga ang asmu ya bor bahai kita ke jingwai ke joki ke pindwai ka penlong nga bangan snow sarong pedeng jong ta ka beta ha kapor jong ta ka beta ba on ta kata man kapor ka jing khmi liti ke jonga ha kapor momon kapor ke bangan ngadwai le si ka jing khmi ke liti ke jonga ka penlong nga baki kin shim kata ke jingwai ke jonga o ngabet bendwai teng ka perlong nga hadu kata ka berta berperkhat apo jong ka dunut ke jonga tani ka berta ka ba pen bakla shisha ya ka jim ka jonga larang don apen juni kalong apen jong kata ka jing sorong pi ni ubreu pat ni ni ubreu ude ulong ba compare pat ya dia ba kini ba uni unong krong pi ka berta u compare la dia ba ngamlong kum kita kiwei uni parsi u compare kata ka jilong ko bangam long bakum kita kiwe kilong nolong babet babiang ada ni pulis susu yaki ayaki beta jogo dokot ke bakat ar pin i hatu betangan pulis na sha jingit arsian sistayo na ai sipo na ki baro kat ba ngadon pi hatu ko beta lagi perkat hakini kisni jong ka GM ka bangiem ni namla sha kumbale kum uni u parsi ba don apden jong kata gaji so sorong gaji mu jo dan i perkhat sha ginamla banle tik kumba uni ulie ha gaji long jiman ka bu em ada perkhat sha wale ka ba biang sha ha gaji le ka jo u henry ka ba bakla pat ka ba nisem kadeka ta ka donut ka ba sorong ka ba udon apden jong gaji mu jo kajing so sorong pedeng jong ta kajing duai ka ulet chmat jong play larang i phai sha kajing mujung ngi namla thik kumbangi larang i phai banong ha kajing sha jing et le na try na pedeng jong i baro kum ki bange ngi namla kum ula kumbangi kumba uni u pharisi ula ha kajing sha larang i phai ru kum ju sha babon ki jong ki para bange ya kata kajing sha ka kam go jong play ya kata kajing sha ka kam go jong play ya kata ka we na ka spong scam babon ba ki prabu ki betan hapo jong kabalang gisi kaduna shisha pedeng jong ka berta ru kunju ang scam abang i phai su ni brio kadon gajing biang hapo jong gajing muju rei ka baduna ka de tang kata ka jing snow sorong ka ba udon pedeng jong gajing muju ka ba upet po ya ki we ka ba upet ya ki we da kata ka jing ka ba biang hapo jong gajing muju kata ni keberta kaba nikong kaba ngi aplik jumur kama yo le si apeng tu kejim ku jongi ni yo komdon kan ni keberta po jo kejim musu kama ba uble su tenak di em yang tu keberta la ni pulis susu ya ka benta ka babut jo tu hot ka bakhat lai henry uta unong krong dayeng na jnga nuot wat ban khmiet dalaki khmat chubaneng henry la ye thap ye ka shadam do on ublay to is yang ubapot pi ka to di ka bata jong kata ka jingwai ka ba shisha komot kade kata ka jingwai ka ba penlong shisha u ba onda snoret shisha hapden jong kata ka jong kata ka jim go jo kum ta unang krong hapden jong kata ka jim bo usmo to le dia bo de unang pa usmo to le dia ba u
umler kam sha pren jo ta GM go um hre wan bang dem wan ban fre khama go juble ha GM go jo uklo ban IT khama go juble ban ong nga ngalong ta ba pop ha pren jo ta GM ani I si sha ka tu ko banta ka dei ka banta ka banta ka ba don ji kai sha po jo GM go bang ngim dei ban don yakum kani ka banta po jo GM go ke ma ba hapor ka bang ni duai ngim dei ban pet po ya ki wei si ngim dei ban ya compare le si la di ba ki wei ba kita ki wei ki para me hapo jong ka GM ba pren jong ka balang ka bang ni don yo le si ni aku ma de kan ka nga ma de kan ka mujo ha ka ji sha jong GM jong ha ka don ka por ka ba na aku pet por kum ya ki wei ka don ka jing compare kum ju ya ki wei na pren hapo jong ka GM jong ha ya ki wei ha pren kata ka compare ka jong ka long kum ni ka de ka ba ka de ka jing pet ka jong thai habang apet ni ki wei ngasno kumba ngangalong mga kamhajrong bani ki wei namar le si ni I ki wei bakilong kumtai bakilong kilong ki ba khamduna kilong ki bam dapura sha pren jong ta ka GM go jong ki kata de ka jing pet ka jong ai ki le si kham hok ma kham beng ma ngang ta ka jong ki kata ru ka jalong po jong GM go jong bun sin nga perkhat kani ka bata ka de ka wakla po jong GM go jong kani ka de ka wakla sha po jong GM go jong habang apai po jong ki jong ble ngi scam nga siam ni kata ka jing sha kani kam de ban don hok po jong GM go jong kam de shisha ka ban pe su bhai ble da ka GM go jong da don kum kini ki bata ngi scam yo ni ka jimut ha ni ka por kum ta ya ka bata ka bang yo ban po jong pia po jong ka por jong ni ka ban kong ni pek pat ya ka ba ar ka ka ba ble sultana ya ka GM go jongi ladang ni don hakum kani ka jong kata ka ba ar ka dei ka jingwai ka ba arsap ladang ni don ya kani ka bata ka ma ba kani ru ka dei ka wei na ki wei ka mo ka ba kata shisha ya kata ka jingi dei ka jingi ba ble ni ya pet na king to ble ka ba kla ba syam na umat hias tu ka ba riau ni pet nong ba riau ka ba san hadu ka ba pra ngan puli ki ko ni haba mi duai ru waklong ki ba asap naba ki I barien kelpa haki synagogue bak haki dong lat bakin yo penpau haki brio shisha nga om ki kila yo yala kanam henrei me haba mi duai tu le rung sha ka pulet bat haba mi lakhang ya ka jing khang tu kerpa ya ukpa jong mi uba ha ka bari phi ka to ka banta ka ba ublei ula bu hapo jong ka banta ka jong kemau ba kani ka banta ka ba shisha hapo jong si habang ni phai ya kini ki farsi di kini banta ba ka por ka duai ki duai so blei ki yang haki babon ki banta kamut kadai tang kata ka banta ka ba ki duai ban super I sa ki brio ba ngila duai ba ngila duai kamut kam don nong rem kata ka jing duai ka joki kata di ka banta ka ba ki yang hapor ba ki duai ki yang haki dong ki yang hata ka hakte ki singo ban duai kamut kata ka jing duai ka joki kalong ka bom don nong rem ni rum ha kata ka GM ka joki ni pulis chu khot ba buat khot ba buat ang ni ka khot ka ba nyo aba pidwai wat bun ktien kum gentel naba kiamot ba om sngow ya yaki namar ka babun ka ktien joki namar kata watlong pi kum kita naba ukpa jok pi utiep yaki ki ru to pi dol kam mensua bapin pan u kaji ka ba ngang ma hapden jok jim ka jonga ba don we bri ba hapo ka ba don seng hapo jong ka balang ni ma ka don ka por ka ba don seng hapo balang jing wan
lanjut samut ki rangba di buan po jo kapalang go juni te hakapor ka bangi ai kadai kapor ka ba u puli duai ngakan mau te hakapor ka ba u duai ngakan mau hakapor ba u duai la duai lot ya ki boro ki bom song nong rem hapdeng jo ta ka bata duai wang man ngakan mau ya kata ka jikran jo ta usakri hakata kata ka jika ngakan mau ya kita ki boro la duai la palat ya ka sikata dunai ka duai ju ka duai ka bom song nong rem su haba hakapor ka bang duai hakapor ka bang khapi ma tak nak fusian su ngala pek ban pek lalu amen na tu ka duai ju tu brio hado kata kala petat yang abangan bersngap ya ka duai ju tu brio hado kata ka pin wet sha pedeng ju ta ka duai ka ba uni brio duai te ka pun perkhat ha ka jem go janga yo le sing ni don pedeng ju kun kani ka bentar ju yo pedeng kata ka beta ka bang don kum ni brio buon bah yo le si ki don hakum kani ka don nur kum ju habang duai ka dei tang ka bang ni suku on per i se ki brio kan ka bang don ngrim pedeng ju kata ka jem go jangi yo le si kum kani ka bentar ka don ha po jong ka jem ju kamau ba oble shem snow ba shem kata ka ji hon po jong ka jem go jangi ba kum ju don i wei ka wei ka khana ka bolong biria ma ka ba long ba hadian ka wei ka sing la don ta ki brio ki bele dong sa yin jong ta ki prabangai long ba kita baki dang ilung hayin ci prabangai akta ki prabangai hadian ka adab kata ka ji sakri ki jong ki kata ka ji doai ki jong ki kila asha ya kita ki prabangai kila asha ya kita ki rangba ki bewan se oyen sen te hadian ka bala doai ta wei rong ba ka ba udang doai ban pingtang ya kata ka sha long la doai hadu ba la doai lo khat ya snam ka thau la doai lo khat ya ka benta ka bom dei shu ban doai ru ba shu doai hadu kata titeng habong hadu ban da tha sun ka sha ru doai hadu kata ka jing doai ka doai hadu ba kita ki nong ya wan lang ki ba ya wan lang ru kila snow wet kila snow bital kata ka jing doai ka ba ni ubri doai hadu ba kila snow tha ya ta ka benta kemau jo le si apeng jo jing tang kan ni ka benta kaba hakap benta jong ka jing duai ka bangi don ni ong yo ka de kata ka jing kan ni ka benta ni don kama don ru da ki wei pak ki benta jong kata ka jing duai ka ba arsap ka ba ngimde ban don hapedeng jong ka jing go jing yo le si kata ka de ka jing duai ka ba ni kwa tang ban supin i ki brio da ka long ka bom don rem na po jungi kata ni ka benta ka de kata ka jing duai ka ba arsap po jo ki kama ba hapdeng jong ka jing duai ka jongi kama bersei bet ngadu ka nut bersei bet ngadu ka nut habang duai kumut kadai kata ka jing duai ka basisha habang sei na po ngadu ka nut ka jongi kumut sebom de tang na lor ka bom de tang na po ka sintor ka jongi ladang idan na tang na po ka sintor na ka sintor jongi kama ba kani ka ta kadai sisa ka jinglong ka arsap ka bang duai suble kabenta ka balai pa hapo jun ka por ka dega kabenta ka jingwai jong ka jing bitar ka jingwai jong ka jing bitar kaniru kabenta ka dega kabenta ka ublei shem hun shem so tama ladang idan yakum kani kabenta jong kani ka jingwai jong ka jing bitar nila wat pe na tin ka ublei no Lukas kunong ka bakindai nung kendai khot ka ba san sao khot ka ba san sao bat ka ba san san titien ki ong kumni ti haba isenran ki jong jokot ba yo anes ki la yo i ya kata ki la ong hau trai memon ba ngin hukum ya kading ban her na baneng ban thangdu ya ki kumba Elias ru ulale phi ka tu bata ba kini ki senran ki jong Jesus Christ ki ale apeng jo ki kading ka jingduai ka ba da ka jingduai jong ka jing bitar ka jong ki ka tu ka bitar ringi phai phi pe ko heading jong ka tu ka bata ka jong ka tu ka bata phi kinong samaria akim shem subha
ban priang yo Jisu katu di kebenta ka bangila ban syam kedai ba hakapor ka ba Jesus Christ umut ban le chaka ni kebenta jong ni ka chinong samaria kini kinong samaria kim syam priang subha yaki yau Jesus Christ ban rung po jong kata ka chinong kim syam priang subha kata ka benta re hapdeng jo ta ka benta kini kisenran ke jong Jesus Christ ki perlong haki ban bitar ya kata ke jingle ke jongki bat hapden jong ta ke jinglong ke jongki kum ju hapden jong ta ke gm ke baki kiem hadu bakin da duai hadu bakin da hukum shoble bakin da kerpa shoble ba ban pa da ta ke ding ban bakin penduk ya kata ke jinglong ke jongki ban sam sunan ya kata ke ta ke baki don hapden jong ni ke ta ngasem bahkan ni kebentaru kam don hak bandon hapden jong ke gm ke jungi kam don hak bandon hapden jong kata ke gm ke jungi larang don hakum kini kebenta kemau bahkan ni ru kedai kebenta kaba penwet lesi hapden jong kata ke gm ke jungi boleh kum inyuksa lesi ngawara banwara ko jing ke por kata kemau ni don hapo jong kabalang buon bah kibanget kebangi don hapo jong kabalang kibangi don hapo juga balang kiba jangan anu blay dak si hata ka bertahan ka bang ban bandong kiba nyokor su ya kata ka jingi dei ke jong ki ba blay hapden jong kata ka gm ke jong ki ngin scam ka balang ka don ka jingkit klik ka ba khrau ban sim yo kom kani ka banta ban pek ban persang ban le ya kran ya ki hapden jong kata ka jingi dei ke jong ki ban pen wan biang ya ki hapden jong kata ka jingi dei ke jong ki ba blay ni scam ka balang ka don ke jing klik ni rokum ke sama ni la mat ke ni benta ni la persang kala ka jai na pedang ya ki para sama la si ki bal ja la ti apa dan jong ta ke jia ke jong ki ni persang banwa ya ki ni persang ban ya kran ni ki ni persang ban ya kintu biang ya ki bakin wan apa dan jong ka jingbet ka jing bahan ta ke jim ke jong ki bun sien pa habang ni phaj ke ni benta bun ba ki ba pen ke don ke jong ki bun ba ki ba long ki ba mon phai pedang jong ta kaliti ka baki kiya akani ka penlong yang mon kapor bangan bu jingkli balai ka daw ba hapedeng jone ka bata bangi ni le bakam ton ka so bami na po jong ki kani di ka bata hado ba penlong yang blay le ka bami mon ban le ta ka ji kata ka penlong yang ban perkhat kata ka penlong yang ba bangan bu hapedeng jong ta ka jingwai titeng le ada kabat kamting apo jong ki hado kata ka penlong yang yo le siwa yo don hapden jong jing jongi hakum kita kep ka bangi don ten mau kaniru ka benta kamte bandon apo jong jing yo tangi puli khot ki babut su jong ka sam pe asam beliau di khot sam beli kitin jong kumli naba ukun ubriu syam lawan ban penjot ya ki mensiam ki brio ya ki mensiam ki brio henry ban pen pi ka to di ka bata tema wa bun sien ni perkhat da kum kata ni dua suble ban le ting da ka ban penjot de ka jim ko jong ki ting hadu kata ka penlong yang ban perkhat hakapor ka ba sedang banjeli sulok ya ki prasamla ki badon hapo jong kata ka jim bakla hapden jong kata ka jlt ka jong ki teng hapden jong ka jing pen ka don ka jong ki ka penlong yang ban perkhat hapden jong to ka kata ka benta kemau ba blay jongi abo wan ka prete umde ban penjot ki musim re ban pen ban plat ki musim kata ka benta ka penlong yang ban perkhat te ka ni ka di jisha ka bakla hapden jong ka jim ka jonga ang scam habangi ni don hapden jong ka benta kemau ba yo le sini kumdan hapden jini ka benta kemau ba ni de ban perkhat ha hapden jong ka jim ka jungi ani de ban weng no nakani ka benta kemau hapden jini ka benta baro ni de bersu ati bersu blay yo le sini don hukum kini ka benta kum ju try le me ka ba i don kam ka jongki ba ni scam bakin yo ka jing ka khu da ka jingle ka jom ya hapden jong jim jongki le sini la ban bu kum kita ka benta ro hapden jong jing duai nim de ban bu de kita kintin ba khor pala na ta joki nim don hok ban bisar ki nim don hok ru ban tuklar ki hapden jong jim ko jongi ni scam hapden jong ta ka jim ka bang nim kema ba nim de ban bu ka ni ka bata hapden jong ta ka jim ka bang nim kum kita ki banget ni scam po jing ko por ki ni lightly ki bata ka bang ora ka jing ka khu ta ka jing